ko himen ko para tongin sngu ya utrai naga benta ka jinga e ka jingar ko ka ba udang te se halo chungi sasha sin ni layolat man poi piang shaka duan ka dupat shaka jingid ka ba kraw ka jungu jisu ha ka ne ka por jonga jingisynei Jingblei ngiwan shawu dap daga jingkemen namar udang kerku kerdo yangi udang pelai lud yangi udang penjem ya ke jimpang ke jing shitam chungi bat udang kudup yangi daga jingid haka ju ke por don bun ki himen ki para chungi ki don kam ya ke jingkerku ya ke jinga e halo choki nginang duai haka ne ka por jong ke jingisynei haka ne ka por jong ka bor ba kraw jong utrai bor ba pala jong utrai ba unle ya ka miracle ha ka jingim chungi ha ki inga sem chungi da ka jingri play da ka ba kongu ya ka jingkular jong jisu ya ka fostina ba kui uno ubriu kano ka bri ba tur sha ka jingisynei ka jong utrai ha ka ne ka por lai paje kinang yo jinggerku ka jinga e bat kin pin sei so ya ka jingim ka jongki na ka jinga e na ka jingi ka ba wan tui na ka krum chomu da ka ba duai shirhem da ka ba trang ya ka jinggar ku ka chung utrai ngistang ya ka ne ka jing duai jingisynei Jingblei ha kertem pa brokun ramen se makut Amen. kukpa jungi uba beneng kalong bakut kerteng jungme kanwan ke hima jungme kanlong kamon jungme ha ka kandau kumba beneng tu ayangi mata ka jungbam jungi ka bahala kasni batamap yangi yakiring kang jungi kumba ngiru ngi map ya ki bales new yangi badwa dalam yangi shaga jingkan shoy Henry tepela yangi na ka bas new amen Kublei kumaria kabadap daga jingai e utrai udangat pa lagar kuya pa na tegin kay ba lagar kuya sok po jong pa jisu kumaria bukuy kukumi Jingblei kedua nang penta jungi kinong pop mentap nagapor ka jingiap jungi amen ngangit how blei pa bran borbaro unom thao ka peneng mut ka kandeu badhao Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi yau balapu naman sim bakut yau balakana kamaria tesati ubala shala ben po Pontius Pilatus lasana pnaya ulaya balateb ya lahiyar shikibaya hagasngi kabalay ulamipat na kibaya ulakiw siya baneng usyong siya kamon ublay pabran borbaro nang tahuban pat ban bisyar na kibaim at kibaya ngangit hauman sim bakut haga balang gatalik bakut haga jinga sloki rukut haga jing map yukipop haga jing mipat kadok ban haga jing imbom jukut amen kukpa bumjukut ngatruwa me ya kamet berkasnam kamen sim baching Jingblei ukun bi jong me utrai kan ra jungi u Jesus Christ ban ben biang nak benta ki pop jungi ba jong ga birthday barok away namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away. namar ga jing shashito makudit sa jungu To isnei yangi badia ka birthday barok away.
Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Kuk pa bum jukut ngatrwa me ya ka met bat ka snam. Kamen sim bat jing long blei kun be it jong me. Utrai kan ra chungi u Jesus Christ. Ban ben biang la ka banta ki pop chungi. Ba jong ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi tom pakodit sa chung u. Tois nengi bade ka perthei baro ka we. Kokpa Pam jukut ngatarwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim bat jinglong blei kun bit jong me utrai kan ra chungi u Jesus Christ ban ben biang na kabanta ki pop chungi ba jong a perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. to isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Namar ka jing sha shi to ma kodit sa chung u. To isnei yani batia ka perthei baro ka we. Kuk pa bum jukut ngatrwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim bat jinglong blei ukun bit jong me utrai kan ra chungi u Jesus Christ ban ben biang nak banta ki pop chungi ba jong ka perthei baro ka we. Namar jing sha shi tom ba kodit sa chung u. Dois ne yangi bad baro ha perten. Namar jing sha shi tom ba kodit sa chung u. Dois ne yangi bad baro ha perten. Namar jing sha shi tom ba kodit sa chung u. Tois nei yangi barbaro ha perten. Namar jing sha shi tom ba kodit sa chung u. Tois nei yangi barbaro ha perten. Namar jing sha shi tom ba kodit sa chung u. Tois nei yangi barbaro ha perten. Namar jing sha shi tom ba kodit sa chung u. Tois nei yangi barbaro ha perten. Namar jing sha shi tom ba kodit sa chung u. Tois nei yangi barbaro
Babaroha Perte Namarji Shashitam Bakurdisa Chomu Toyisnei Ani Babaroha Perte Namarji Shashitam Bakurdisa Chomu Toyisnei Ani Babaroha Perte Namarji Shashitam Bakurdisa Chomu Toyisnei Ani Babaroha Perte Kukpabam Jukut Natarwa Hame Yakamet Batkasnam Kamen Sim La Jingblei Ukun Bait Jome Utrai Kenra Jongi Uchisu Chris Van Ben Biang Nakabanda Kibop Jongi Ba Jonga Birthday Barok away Nabarji Shashitam Bakurdisa Jongu Toyisnei Ani Babaroha Perte Namarji Shashitam Bakurdisa Jongu Toyisnei Ani Babaroha Perte Namarji Shashitam Bakurdisa Chomu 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 Toyisnei Ani Babaroha Perte Jingblei Bakul Jingblei Badon Bor Jingblei Ba In Junon Toyisnei Ani Babaroha Perte Jingblei Bakul Jingblei Badon Bor Jingblei Ba In Junon Toyisnei Ani Babaroha Perte Jingblei Bakul Jingblei Badon Bor
Jingisynei yangi Barbaro haperte Kalitini jonga Jingisynei Jingblei Kajubab kalong Jingisynei ngi bade kaperte barok away Jingisynei yangi badia kaperthai barok away Jingisynei Jingblei kabakursoy na kashadem ukpabam jukut Jingisynei yangi bade kaperte barok away Kajubab kalong ngiyaro ekajing kraw jongme Niyaro ekajing kraw jongme Jingisynei Jingblei kaburom bakraw tam ngiyaro ekajing kraw jongme Kajubab kalong ngashanya hame Ngashanya hame Jingisynei Jingblei kajimaya pamla shempang Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka umpuli bakursoy na kajimaya jongka Trinity bakut Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka ba omla ban shempang da kibreu ne da ki angel Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba me kajing im mat kajing kemen Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka ba kamkor banya ka beneng Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka tlong ki kampala ba kajing pala baro Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka ba kantup ya ka perthei baro ka wei Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba wan hiar sha ka perthei ha ka dur ka tin balawan longdo Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba mi na ka din mong ka dono du Jisu Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba don ha po ka dono du Jisu badap Jingisynei kamtam ya kinong pop Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba don ha ka Eucharist bakut Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ha ka ba senge ka balang bakut Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ha ka baptisma bakut Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba panman hok yangi Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba sanran ya ka jing im jungi Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba kadup yangi kamtam ha thame ka jingyap Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba ayangi ka jing im ba ne chunom Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba don ringkat bangi haman ki benta ka jing im jungi Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ba ya dayangi na ka ding dujok Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka tiar ka jingkala ka ba mut kinong po ba e donut Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka jinglango ki angel ba ka jingbom shempang ki rukut Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka jingbom la shempang ik jingmaya ublei Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka ba se yangi na ka jingjanjar baro Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka talong ka jingsuk ba ka jingkamen jungi Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka ba khot yangi dak na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka ba kantup ya baro ki mati jungu Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ko pan singet jong baro ki jintao ublei Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ha ka ba baro ngiyo Jingisynei Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka jingtengen ba thiang ya kitu ki balang a mansim Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka jingkermen ya kitu ki badu jingkermen Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka jingja tha kitu ki ba shem janjar Ngashanya hame Jingisynei Jingblei ka jingpla na ki klam Ngashanya hame Snambat ko batu nya ka dunu jong Jisu banong ka thame ka Jingisynei yangi Ngashanya hame Snambat ko batu nya ka dunu jong Jisu banong ka thame ka Jingisynei yangi Ngashanya hame Snambat ko batu nya ka dunu jong Jisu banong ka thame ka Jingisynei yangi Ngashanya hame Kotrai Jisu Ishanya hame Bamelong katlong jonga Jingisynei yangi barra Kerko ya baro ki kun jome ki bashim menda Ya ka neka jing duwai Jingisynei Jingblei Ha ka neka por jonga jingle kampala jome Le kampala ha ka jingim jungi Le kampala ha ki inga sem jungi Le kampala ha ki bapangi bashitam Ki batia hospital ki batia haying Kerko kardo ko Jisu ya ki badal hatmir ke jingya menda Menam maplu di ki pop jungi Menam pen krai ka men siam jungi
menang mapru ya ki pop chung ki men siam balaklan ki badon hading pen kui menam pelengkot ya jing shitam chung ki ya lam ya ki baro shabane hallelujah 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 Hallelujah, batrai di sertai bar ini kunjame. Kita shimnda hagene ke Jingblei, minda hagene ke pon. Menam bensley ki baro, menam bensley ke donyo jangi, hau ni banai jaga donyo batui tam chame. Menam shimdi pura ini way minda, ai boring ini bejisu. Pen koi pen kia ya kaloni lanseng ki badon apade ke jingshita. Karko ya bar ki kon ki bayam sosi. Pen tegani ki baro, batrai karko minda hallelujah, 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 hallelujah. I boring ni bejisu, I boring ni bejisu, I boring ni bejisu, I boring ni bejisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Gerku yangi gerku try. Gerku yangi gerku try. Gerku yangi gerku try. Gerku yangi gerku try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. In the royal Jesus Christ, shalom la shalom, amen. Ko himen ko parang in songu yau trai naga pintakan naga jingai lat pintakas ngi bagi kermen bait ngilaban dua ilang manlaka sngi haga por lai baje ar san pusan pat pilaban pinti pruya kiwe kito ki bala se kim ken mau pautrai unangkerku kardo yangi daga jingisynei ke jung